Kumshi benta banikun persya ia kejingpang COVID-19. Kadar bar Shnong Mawlangwir hakasni thoding kelayo ban penlong kejing Synreit dawai yaki kato kene kijaka po Shnong. Ha kejing don rekat u menteri Shnong uba NS Wanyang u sekretari Shnong uba kolan lengdo bat kiwede kirangba jong ka Shnong haringkat kejing trelang ru bat ka Henyo Trap Youth Council jong ka distrik bat ka Mawlangwir unit. Ha kene keju kasngi ke HYC Southwest Kasils District haringkat ka Mawlangwir unit hapo kejingalam u presiden ke distrik samla arbok harjarin kelano senyang bat IT syaka Shnong yo khau nakamta ki longïing ke basyam jing kerdu hakane kapor jong ka jing khangdam. Namta jong phi ka HYC jong ka district pat kumju ro jong ka Mawlangwir unit hakaba kila wan ya kaban terwa namta ka Shnong jongi pan ai kini ki jingïarap namta ki breu apo Shnong jongi pat kham tome ya ka unit jong ka Shnong HYC unit jong ka Shnong kabala wan sakmat ya kaban yarap namta ka Shnong ban Synreit ikini ki dawai namta kawe ya ka Shnong borok kawe nakaliang jong ka Shnong hagne por komta ngi soman ai kulei phi to blei kurku ya phi ba don kat lembat phi na ba phinla banang sakri kamha ya kari bai ka jat breu bat kham tam e namta ki breu jong ka dong ka than jongi bat hagne por ngi ai kulei ya borok ki dekhot jong ka CCMC dekhot jong ka Shnong ya phi borok ki niki pajwa ki pelawan hagne por komta te nakaliang jongi mdon e ya phi ban ai te rai taki kitin ai kulei tu boleh kejik sub dor kat lembat phi si kejing ya nanti kejong phi boleh sebut aku boleh ya menteri berborom mari opera sabha yani di khar borok dalam ke distrik kunjur dalam ke circle kunjur dalam ke unit akan ke Shnong Mawlangwir aku boleh ya borok kini ki dalam Shnong kiba itu itau hang ya kunjur melapor bunyi trailer ya masalah pokok tang aku boleh fikir lok kini ki lok pa kunjur ke sambai ke Shnong bahkan ni kapor yang imta kita pen krak ya kini ki tiar kitar ban yo ban spray ban yadana uni khnyang wala sedang ban posted hak ni dok kathanya jungi hak ni Shnong bar gue Shnong yang macan di ngai scam nak kali SWKH ya full support ya kini Shnong bahkan ya kun ya uni khnyang nyepam ban latok na puan na kini Shnong ya scam bahkan ni kejing trade storm jong pi kejing ya button pick jong pi ya ki bor peniat jong health department protokol jok health department bani lek ya ki patai kepada ban lek punya ka social distancing kita ban hong iki mas berkunjung ban ya sa ki sem apa ya ki sem pi